arngut dkhot jong ka khasi students union ki balasha pharep bat kynnoh bagi don kiti ban shoh ki bar jylla Laikynsew ki la jamin no ne ka jamin kini ki arngut dkhot jong ka seng ki bala tip kreteng kum ulodester klep bod udami wan bha chulai na ka KSU maulong unit ka baha ka KSU South Hills district unit kum ban chu pen kan ma bagi ying bisyar ka badon buram kal ai jamin no ikini ki dkhot ka seng hadin ba kam semlat lap ba ka don kano ke jing sakhi yaki halor ke jing sha kano bagi don kiti ban shoh ya ki mender nagleng jong ka seng kai khublai ki mi ki pa ki bala ai ke jing shania ya ka seng mat kham tam ya kini ki arngut ki khundap shenrang ki bam shem la karan din ne artatin halor ka nongrim ba ka seng ka yeng chu ka seng ka maham ru ya kino ki bashim kabu man pen snau thu bakla ya ka nongrim ka seng ka ba yeng man yada ya ka ri ka jat berriu ha ki babun ki benda KSU march abrang Glorgari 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 Islam KSU Islam KSU hari lajang katpamon jauh benar jauh benar jauh benar hari lajang katpamon jauh benar march abrang Glorgari march abrang Glorgari march abrang Glorgari. Habis dengan mentak sini, nak lihat jungi keseng, lawan seran ya dkhot, agak kita nak jamin mentak sini. Nak lihat jungi keseng, hasil berai kit bukit yang kong nombor tahu, agak bawa ada rekat ini kena, agak bawa ni syakri nak mentak kari baca bereu, kamtam ini arngut, samla dami, samla lodes, agak bawa lasyong, yang di agak di ka klip mat kung la balong ka ba jingay na kalingking kasem wala kaday bunah nyusni kamde ka kam ko basok ka ba ban chakri ka ragdri ka ja benreu ha ka jukor ba ka jing terha ka ba kin jingay na kasem ka jing khublai ru ikmi ka ha ka ba kilong kimi ki ba ay sim bachelor lu sni ka bladap ki juong hiyangi kilong yalam jong ka dkhot ki kimlai lai ba ki dami nang nei chakmat ru in bachelor ki kon ba kin nang duki bakin nang shulur kemersim hakaba kiniat chikmat nang mata jing jogari bajak bereu ilakha syai ki thon jogi dap shenrang hakaba ki kloi benlen ladi na kamenta gari bajak bereu khamnyar la dengan nyutang benginyo ik samla ki bamenta kin syong ya ka along ka ba ban perkhat na kamenta ubabun balang bar khamban sin hi hakajuk ka bamenta ki bun ki breu ki ba perkhat tangai kamaladi tingis no ban ai ka kit bokit yang sikat dai yakini ki arngut ki samaru bublai terakan rat hin IAP ka met ka basyai ka baklan kumju ru be pinya beng kali kawan bat nang nei syakmat ru kanang dei ka jing sedang kane ka jing syong along ka jongi nimla bantip akanu sngi ka ba in poi beng ha kane ka ju ka bangi ju ong kata ka ying ka ba ki penprang ka jing long chenrang ka breu tengi community ka jing mi jopi na kane ru kan dei ka jing mi da ka jing chenrang ka mensem bat nang nei syakmat lesi la da dei ha ka jing sisya ngasngo ban pencelur ku munong ialam kan khampalat ya ka ka bangila shah penbor lani ke ka bangi la shah thok bar ya ke shai ka bangi la susha pharep bangi le baraga jo ka poru ngisngo ban maham jur ya barok hot ki breu ki ba sedang bentep ekmeo ki ba kila bakla baraga jo ka poru ngi baham yang sa sisin hadin ki jinglat jung samla namar hatok singi hap bentengkan namar ki samla ki dang don hapedeng ki jing shah hajar tengi maham ru itu ki breu bla jo padia palat uthli ba fisngo bha ban sngap jar nang ne syakmat ai ka kot kan bisyar bakan le ka kamram ka badai bar haga ju ka por ba pin penrem madan madia nginginum sya gi dkhot ne syakmat bar kane kadi kasin ba khatdo no mata jong piru lada pila balan ne syakmat aswa mesenja kanu no kakam nagale jungi ki dkhot inwan sai na ying pi tetangga ne hi kantin ngesoban ong mat chaprang Islam mat chaprang mat chaprang mat chaprang Islam UAPW ki dkhot lawan sengran ni jungi ki para ki jungi mentasni gelalak nak along kata ka jaga syong ka skul ba dkhot jong ka KSU syong man kapor di akan kapor posko ba nya pertajam saisin ka tin tira jong kaseng macabrang Glorgari macabrang Glorgari macabrang Glorgari